Bene kesengi nagaleng jong kinong elam jong kakasi Student Union Central Body harangkat kejing don lang jong kinong elam barim kiladon kejing penher lama ngiu jong keseng ha office traikam jong ka hajayau hadin kejing sa tombor ki pulet ya ka office traikam ha kamit jong ka khat khandai tereng kaseng kala penlong ya kene kejing alang kum si benda ban pen ngiu ya kaseng bat kiladon ru kejing ya dua jing pirat halor kene ka benda Shushu keseng hadin ke jingelang kalapan benaru bahkan sesyong jingelang kerki ha ka arpsan terik nailar arjar arpenru banyak keren ha ka baide berkisiti ka balapha da sorkar te ka jingi kundu lang jungi mene hapring gini ka budi ka jungi ka si ka jungi baki nongi lam barem kata gi nongi lam nadu lagi jong jong ka ba cikidam barokhai ka jingi do lang jungi kalong ban pener ngio ban pener dao ya ka silam trikam jong ka seng hadin ba ngilai ngilai sakhi ya ka ka balaja ha kamit khaknai terik te ka jingi kundu mene kalong ba in pener ngio bakani ka silam sendur jungi bat kalama jong kaseng kantangi kawe kumba kilai ba ngila pening kalama nadu na bar na surak nanta hang di ba apa office trikam te adien mene mistam ngai po ilat thai khabar ba nakalian sarkar jila ning ba UCM ula khat ya ka jingi karen namda banita ini santli gi mat cingdawa ka ba kaki siu ka labu ahmad sarkar jila te nim ha ngiyo eka official letter mene kapor khat wisting khat arbaje te ka long ka bajanjar bengin khat ing meeting bakarki ya ka si meeting namar pa apo ka sing jungi ngidan ya ka ikinongilam napo ki district oker na nungstan na southwest na east jantia ba na west jantia hilso kumjo bat nara riwhai tin din halar kani kadau ba lasai kasngi ngin khat ya jinglang bakarki ya si meeting ha ka bangin sim ya karai ha bidi bakani sithi ka ba ka sarkar ka khan ya ka ki siu sa ka jingi kran